Ai ku Blei pi pra pengai baro aga kerteng ku jong tra jisu bunong pendem cungi. Apeng cungpi video pen balang video video punya senglang na nistan. Ini yo ngirwai do ni jirwai pun krau yo Blei mani. Putan buram yu lemah di kesni kalau kesni kentang dan di kesni ko krau tu yo ngirwai do jirwai babaro ni benwai. Ko ba krau bo long tra Blei junga. Ba krau bo long tra Blei junga bo jong. Ngirwai lang ni jirwai. Sheptieng na marnga long nei katani Wat Sheptieng na marnga long nei choni Gantin shat boya le nanyara yani On gantin shandaga di kawan janga Wat Sheptieng na marnga long nei katani Sheptieng nama ngolor kalam batmi kabamod blon kalam batmi ki por baro gini ki por bagi kedu ya ki jinge ki por bagi kedu ya ki jishtam lesi kita ni ki step ki jangi kuslai lesi kita ni ki step jingi ismu Sheptieng lemau ni kenyang jupang belasan priang gadi gandi jadi ni step kabamta bagi pecu jisu bolong ke bor bolong ke jing penem
Ni pecho Jisu Balang cepelia. Bertemu you. Ubang ini Peit. Na we ka por syak we pa. Ia ba ni kejual bagi ia penwai. Babong angan Peit. Show Jisu. Bertang syabuhi angan Peit. Angan Peit. Thank you Jisu. Thank you Jisu. Thank you Jisu. Angan Peit. Thank you Jisu. Bapen hun deitan mahu. Angan Peit. Thank you Jisu. Thank you Jisu. Thank you Jisu. Angan Peit. Thank you Jisu. Bapen hun deitan mahu. Vai bai marway bila sya ngaru ajing tuwai kenja munsin marway ngadem banim angan pilen jisko si jongwi try bai marway bila sya ngaru hajing duwai kenja unsin marway ngadem bandi angan kilen jisko si jongwi angan kilen jisko si jongwi. Cái yêu cái bát san trong cái sinh cái trong utrai hạt cái bakum cái khôn cái trong Blei nghiêm lạ show ban lek cái yeng mani ban yeseng ban pendan buram yêu utrai thì hạt cái ban kong niai ngok yêu Blei bangila ban syakri yêu utrai bat hạt cái cukup por cái pediang sengop ha ye pi cái pastor cái nong yalap ki para bangai biye kilong keme kilong pa ki khun samla bat ki het ki beret ha ke kerteng ke bathiang tam ke chong utrai in sedang no igene ke ching sekuri ke chong ni da ke ching ruai shem sem ke basan pheu kerteng bathiang tam angel ki ro kerteng bathiang tam ha perthei baro kerteng bathiang tam nga iet ban ro tu yathu perthei keleng kerteng Jisu perthei bat beneng ki it Jisu kerteng bathiang bait reu khoj bat angel baro syabam cukut kiniro Jisu kordor kerteng bathiang adin melekut kini kecing ruai sok men sibon man khot ye kong diang rimais hake bahin yo ban puli tien ke im ke chong utrai bat komcho ban pen kentang ya ke ni kecing sekri hage cing duai Kerteng bathiang tam angel kiaro kerteng bathiang tam ha perthei baro kerteng bathiang tam ngari ban yaro tu ya tu perthei kerteng Jisu perthei ban tengki Jisu kerteng bathiang baire will go balang
chinh cho ya chinh siêu baro Akan damen sim da ya chinh ya ro Ro ya tu lei kerteng Jisu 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 kerteng bateng kire Jisu Jisu kerteng bateng baire Berkut balang ya baro Syabang juga ro Jisu kolong kerteng bateng Shua bangan pendam yang jinduai nan pulih naga ketian ke jong Blei hakilai benta kabaning kong naga kitab Isaya kenong bahasa Huwei kedekhat ke basipo ban bakhat lai kabaa nan pulih naga chti baa shaki korin kenong ke bakhat a kedekhat bakhandai bat kabalai pat ka shiti upol apostol shaki Filipi kenong basau kedekhat ke ba Henry ban nyo Tua wat Sheptieng me namar nga long ring kat bat me wat singaw ma namar nga long Blei jong me ngan pinchat bor ya me hooi ngan yarap ya me hooi ngan kershan ya me naga kdi kaman ka hok jonga namar manga utrai Blei jong me ngan bat ya ka kdi kaman jong me da ka baong ha me wat Sheptieng nga ngan yarap ya me Kajing ay jonga kadabyang yami namala penjanay ka bor jonga ha kajing tulat. Wat kuslay ya ka ru Henry ha ka baro da kajing duway bat kajing karpat lem ba kajing ay mo tuwa fin pintip ya kajing pan jang pi siya Blei. Di kata kajing sup Blei kabapalat ay kajing siyempang baro kan ri jai jai ken ya ki dono jampi ba ya ki jingmot jampi ha o Christ Jesu to in pendam hai ding duai ku ba jing ba bneng ya ai ngo emi mam long Blei jing badap da ka jing e ba ka jing snei ya ai ngo emi atrai na mam la pha ya Jesu khon jami ban wan chini perthei ban shayap halo ding phna namar ki pop ki jonga ban namar ki pop jonga perthei baro ban ni ai ngu ikikular ki jongi atrai bau ru banget hu un om jashu Henry un yo ya ka jing em bopam jukut ni ai ngu emi atrai namar de tama mi Blei ba im ba shisha bala ban ai pat hani ya ka ne ka jing em ka bakir hai ni ai ngu emi atrai khantam e atrai mlaya da kerpang ya kani ka jela ka jangi atrai Jesu bi hadu kani ka por ni sngo thu atrai ni mat ka dei ka jing doring kat ka jongi ka jing sumar ka bakar pang ka jongi atrai ya kani ka jela ka jangi ni ai ngo ya mi namar milong Blei ubangi la ban shani alut haki ike baro ni ai ka buram ba ka jingi ro shani ni duwai atrai menang long ring kat ba kani ka jela jangi hoi ba ka ri India hi bro ko we hoi ba ka keleng ka perthei ki bala mat ya kani ka klam atrai ni duai mami menyo ban loring kat ba ki atrai men pentingen ya ki tu ki long yeng ki bala du no ya ki men siem ki jongki try loring kat ba ki bat sumare ki ba ni ka por ni duai nam ta jini baro ki banget atrai ki para banget hakani ka regioni ni duai menang penklan atrai ka jingi benget itang hami ba menginom Sheptieng namar ngila puli na ka ketien ki jongi atrai na ka kitab Isaya ba mila ong wat Sheptieng ngan yarap ya mi ba ka kti ka man ka jong mi men ka shani ni ai ngo emi atrai mengi dan ya mi Blei uba yem ba Blei ba shisha ba ni duai atrai Jesu bi ba ni ai ngo emi atrai baga ktieng ni jomi ka hikai ni ba nim dei ban khuslai Henry yin shu duai bat yin ai ngo bat yin kerpat
bat ngin pentip shami ya ke jing pan ke jing ni shami namar ke jing sok ke jong mi kan ri jai jai ken ha ki do nu ke jong ni ai ngo emi atrai namenta ke jing ai ke jong mi ke badap yang halor jing ni ai ngo emi atrai bat bangi shem bat bangi mat ba dei tamami Blei ba pentingan ni hagi por ke pasung si bat ba pen kwat ha ka por ka bangi pang bat bele ki kamba ha ka jing em jini man la si ai ngo emi atrai nam ta ni ke baro ki jing ker khu ma le ke jing em jini bat i pan bor na mi menang kersan ni menang pensai bor ni mengin long kita ki khun ki jong ni ki bayai le ka man ki jong ni ba pin sum ha yami hagi por baro ni duai atrai menang loring kat makani ka region ni but loring kat beki nang yalam atrai ajing start ki aji champangi ki habakin sinshar kani ka yakari hagalanti ke bade but ni IT hami atrai yak ka por baro beki snow naga ktien ka ba em ke jong ni na ushakri jong ni kurku atrai ai bo min siem jong ni nyo ban grand hangi ni wei bi wei leng ba ka ktien ke jong ni IT hami atrai iki benta baro hakakti ke jong ni ami mi menyalam ami mi ban kirku haga kerteng jisu nong pen em jeni o nong pen kia ni duai amen Kene ga long jing khot ya ngi ki para ngai bi ba no tungi net wai ki jing wai ka baneng ko na ka banta uni COVID-19 o Blei pen kot pen dam no sis non na ka ni ga ri ga be ye ke chongi bat na ka leng ka thei ki baro ko wai in wai na ka banta ki nong sanchar baro in wai na ka banta ki doktor ba ki nos baro in wai nakabanta ki polis ngindway nakabanta ki nongtray ki ambulance ngindway nakabanta ki tubaro ki basyakta hawling chimpang basyakhay tungin yadway para pagitayi nagachikna Blei barukpa jungi bapane ngiyay mo yamakan rapi bamalong ucho menen mentas dugi bom juko menabadang don nagani kapertay dalade kendra bai me hong to pan te on sa ai to wa te pin sa sien to te on sa pli na bai baro ki bapan ki pediang o bawat usien bat ye ki bati on play kendra bai kom ki khon ki chong me ngi wan da ke chinget ka bas kem da ke ching shania ka bas kem badai tang ke kerteng ke chong me ka ban pen kot no yêu niu ching pang và chất cây ô bà sim như cái mình xem cái bà cọt đó hak keleng trong cái bậc thầy cần ra bị như đuôi cái pang na cái benta kini cái bà sakta cần ra bị cái bà don cái ching sumar bên kia như cái mình xem bà khôi cái ching bên kia như đuôi cái pang na cái benta cái nông sinh char bay cái cái ribat cái bậc thầy bà rọc quay như ai ngu như mấy cái ching tray si tom cái trong ngidway yaki chief minister yaki nong mikmat yaki bureaucrats ngidway kan rapi yaki doktor kinos ki bait chong kani ka ribat keleng ka perthei ngidway yaki police ngidway yaki tu ki badan benta baro kan rapi banile persya ban penduk pentam yaw ni jingpang basir khaitam hagari bar ka chat ban reu ngidway yaki nong trei haki ambulance kan rapi to sumar yaki to ri yaki ngidway kerpang nakabenta kito kibahing asem kibala do no yaki ba i kiba thon ki chongki hagani ga state ka chongi hagani ga ri ka chongi hakaleng chong ka prathai kanra pe ngitep habangi shania ama habangi pan ke chingat ko trai ngitep pamen nyat nan pendo pendam yaunu knyang chingpang basirkai naganiga rilom ba i kechungi naganiga state kechungi bat na keleng ka perthai bangin yo ban thla bangin yo ban yero yema bamelong utrai chung kitrai usem chung isem unong pen khiat o bakrau tam trai ngitep begini baro kintia habngi shania bangi pan na daga chingai mentabat halakarta amen pra bengai bi tungin yat wai kerpang nakabenta kani ka program
Hagani ka kalimat. Hagabangin yo sngaw lang bagicing ruay ka bagkarpang. Hagabangin yo sngaw ri ka din ka bagim. Bat ka badan bor ka chong try. Tungin ya ruay da gicing. Ublay berkupa cingi bahab neng. Ngiyay mo iya mekan rapi. Bangilong gikon kicong mekan rapi. Kibawan da kicing kemen ban syakri ban de ikamon kicong mekutray. Try. Kuren yang ilang bagicing ruay ke bangila ruay. Kuren yang ilang gicing ruay ke bekerpang ke bangin yos ngeu. Bat kerpang ke tien ke bayem bat ke badan bor kicong mek. Ke bangin yos ngeu leng bau syakri kicong mek agni ke bor. Rantang si kantin duman semakoy. Kanday ki donot ki bakan jaman sim. Ki skor ki bakan jaman sim. Ki kmat ki bakan jaman sim. Badai ka ktin ka cuma kaman penskam yangi. Bangin le. Ia kamon ka cuma kutray. Oh ngi ay mo ia makan rapi. Wadah pedeng kicing wadah pedeng kicing kenco. Ia nang kan rapi. Ban yero ia ban ruai ban pendon buram ina. Kumarwai. Upol batu silas hap deng kecing jong kecing kum dikun kecing me ngilanang ban saki ngilanang ban syakri ngitan skem ken rapi yaki kubor jong kecing ruai bat kecing duai ka bengin yos ngau bakan long kecing kerku yengi uwai pi uwai haga bengin ni no haga bengin penkut iri kecing syakri baka buram kecing bakan long ringkat bat ngi uwai pi uwai baro Diang ye kini kecing duai cengi dah kecing. Haga kerteng kecing mau jisunong penim batu nong simspa. Mentabat hala berta. Amen. Sengobaban kot ye dafikasnya. Banai kecing ruai kabakerpang. Pada dien melekut kini kecing ruai kabakerpang na kini kekun samla. In yok sengau ye ke kubor. Na keketien kabakim kecing turai. Haga banai pedeng cengi. Dai Reverend Pi Warjri ngai Blei nyok ban kerku na ka banta cengi iwai piwai Kakatan juga jiwai kedi back to God. Oh, have you looked around? Have you heard the sound of mama's crying? Or do you turn away when you see the face of the innocents dying? In these darkest times, are you not afraid that it's too late? You gotta get down on your knees, believe, hold your head back and breathe. Gotta keep on praying. You gotta cry away your tears of pain, pound the blood and speak his name, 'cause we're still waiting. Can't go on like this and live like this. We can't live like this. We gotta give this world back to God. Have you lost a love? Do you feel like giving up? Has your heart been broken? Oh, are your kids okay? Will they come home safe? Do love their hoping? You can make a wish, you can melt the wind. Oh, what do you gotta get down on your knees, believe, hold your head and back and breathe. Gotta keep on praying. You gotta cry and rain tears of pain, pound the floors, keep his name, 'cause we're still worth saving.
can go on like this and live like this. We can live like this. We gotta give this world back to God. Oh, we gotta get down on your knees, believe for the hand, make it right. Keep on praying. We gotta cry, we can see his face. Count the blues, give us back, 'cause we're still away. Can go on like this and live like this. We can love like this. You can hope the best, make a wish, the only answer. We give this world back to God. Oh, give it back. Won't you give it back to God? Ai ko Blei ye pi barok ki prabanget ki prakristan bat ki bam long kristan ai ko Blei ye pi hagateng bat tiang tam jong utran jisu ni ai ngo yo Blei hagan ke step ko manta bang ila ban shakri yo try ya bleng jong gane ke jing na gane ke jing pang covid-19 ka balak ta ye ka perthai bro ko wai bo wat agri ka ba ide ke jong na suli ban ong kani ka step kalong ka step ka bahata mengi bangi la ban shakri na ka ying ke bangidan na ai ngo yo Blei na ka banta ka balang ka baton ye kani ka jing pit khle na ka banta ban ye tho shapang u jisu ban ai man sim ban yarap pa ban duai hakum kani ka por ka ba ka por ha ka ba ka jing Sheptieng kayo ban kta yangi kapor hapa ka jing seir mensim ngal apan omru kapor kabadum na kabanta kari pakajay penreu bat haka pertai parokoi Henry na kwa ban om mangidon ya Blei upakrabor Blei upadanbor Blei ki kamba pada kita kala. Ni don ru hakan ka step. Iga tin ke jong Blei. Ka pangyok nya pet lang. Padan pun snow. Hapring jong pi hakan ka por ka menta. Ka penta na ka tin jong Blei. Ka bang kwa pangnya pet lang. Ka dai na ka kitab Exodus. Ka lenong ka bakat saw. Ka de kot artlingishim. Kot ka bakat lai bat khat sao Exodus kalenong ka ba khat sao kat khot ka ba khat lai bat khat sao tung yon pule peng jong pi ha kan ka por manta de Moses ul ong ha auto pai ba wat Sheptieng pi to sange to khmi ru ya ka jingpen im to utrai ya ka bon sa pen I pi ha kan ka sni namar kita ki Egypt ya ke bapte I hakan ke sni pin om ya isu yaki lanu lanoro utrai unyale na ka benta jongpi na mar kata to da snap jarpi ni snow wi gaktin jong Blei hakan ke step ko mata bat na kwa ban ong bag kitab Exodus kaya thu yangi siapang ikon Israel kibla syakte merau ke kitab Exodus kaya tu ini syapang Moses usyakri bekrau tu utrai ubelam no ikikun Israel
Nagari Egypt Syakari kanan Henry ka pedeng juga kitab Exodus Kedai Hakaba ki kamba ki dakala bar ki jingkala ki bau Blei ulale Hakari Egypt but hakalentiai jong ki kon Israel kalan nung ka bakat sao kaya to ini hadin bigla mit negeri Egypt kila sang dara hapdeng juga migdol bat keduriau bersau kila sang dara katu kan isngi ben penjat hat ila de na ka jingya jat ke jongki negeri Egypt hendak ke ega baja hadin ba uparo ule snow bagla sang dara hangta ula snow to baga de dead end na ka banta jongki kaya bukod jeki kimla asyuk bandai chane pacatai nama kalau dekat dead end nak banta jongki hendak ke baca kat bagi kon Israel dan song hangta kaya ya unio pum pum obakiu syasun bat nang ta peleru kaya ya kata kacing tedam jangka kendau kaya sngau ya kajing sawa jong ki kali kulai ki kali ya pom jong ki sipai jong us imparo jong kari Egypt kaya ke baja haka takapor kada kajing Sheptieng ke bakrau kada kajing Smith kada kajing kumar jingmot bakayo baka jingyap kadon hakmat jongki nasadin jongki laker daki sipai yapom jong imparo bat sakmat jongki laker daki duriau besau kikon Israel kila lenyar hautrai kila kumar jingmot kila yam kila ketang kila nur ke jongki Kumno nile hakum kini kapor ke pemerintah. Ni sa siap penyap hak sipai jong imparo ki bangdon ke jing isnai ki baklain bor ni sa yap hang ni ong ki kon Israel ki lapidar yong Moses Blei minalam mengi negeri Egypt kila keren percaya ko ki para banget ko ki para Kristen ngaru hakan ni sni ki badat kan orang perkat bakal lockdown ke sakut no sekendiat teli sni bangila ban tray ban kata bangila pendet beki kam ki jam ki jongi bangila ban sakri yo Blei ni ka khobor ka bangiyo kalong bat kala penkendit ya kalong beladon bayo ya ka ni ka chimpang COVID-19 hakari kichongi haba ngapai sya ki khobor baman lagasni yo ka chimpang kalam COVID-19 kablasar hatuleng-keleng ka pertai kapala kata palat arminin kibriu hakaleng kapotai shisha kalong ke kabangem na syapan perkat bon na prenjongi ni don hapre kajing Sheptieng kajing sir mensim kajing mot jing perkat jongi kila ki palo kumnongin le kibi sibon ki jingkeli baka jekran ki babunjat Henry nga ko ong ni pi hakan kasta ni ai mo yo Blei bagi dan don haka lockdown kadai ka por ka biang na ka benta jongi bantet lakam ya kan ni ka chimpang COVID-19 ngadot ka jingai ka paskam barang jing isnai jong Blei kan ka chimpang COVID-19 kan kutno pat kan chano pat ki kamba ki jong Blei kinja
Yang scam ni kini ko ki perap ni Peit. Hakum kani ka por ka ba pa ka ba shitam. Ki khol Israel ki yo ya ka jinyap jongki hakmat jongki. Rei Moses ulang yang ki khol Israel to wat Sheptieng. Ka benda ka balingkong ka mo kwa man ong ipi ko ki prabangai ki prakristan ba ki mapakong kristan ro hani ka step to wat Sheptieng o Moses sulong yiki khol Israel pis ka man sim pi Sheptieng pi long panic pi kolmar ka jimot jongpi to wat Sheptieng o Jisu ong tagin pai ni ka Gospel of Lucas kanong ka bakat kat khot ka ba nyo to nya pet ye ka tin ke jong Blei ka Gospel of Lucas kat nyo ka ong kumne Henry wat ya nyukli jong pi baro la nyo u Jisu ong wat ya nyukli jong pi ro la nyo hadu katno o Blei jengi ulang kansen yang e hadu katno o Blei jengi u jengi u yo jengi u kunra jengi u smel to kamba jengi banyak ba ni smel to Shepang yalade o David hakajik waisam kabar fly to minya Peit nakajing waisam kabar fly kabar sao kat khot kabar ongkum ni shisha lang ayat du ika tham ka sangiu ka jingya nanam Sheptieng ya ka basniu namar me don ringkat mame patnga shisha lang ayat ya ka tham ka sangiu ka jingya nanam Sheptieng ya ka basniu namar me don ringkat mame patnga hakum kani kapor pila bandon menta hati kamratia ki jongpi pila bandon menta hati jaga ki ba isolate ya pi pidon haka jaga ka ba kenja naga bantaban sumari lade nega kwa ban ong ya pi langi yat haka them ka serniu ka jingya to tip ba utrai jongi uyo yapi utrai jongi utip yapi ba utrai jongi udon hasanda jombi wat nom Sheptieng kapenta ka baar jong gani ka tin jong Blei ha gani ka step ka ong bu Moses sulo ong iki khon Israel to sange to berkat haka ketin pareng dapin pulegi haka kotba pareng ka baong ka kaniga benta ka ong to stand firm ka bumot pen scam yang scam milade u Moses u ong gi khon Israel ko gi khon Israel to pen scam milade ngau kaban ong ru akan ka step komenta kumno ka jinge jungi ka scam na am kumno ka jinge jungi ka scam na am haplen jung kini ki baja hari ski komenta yo ba ka jinge jungi kala atate hakawai ka benta kum ki bangai ni dayman smokeman namar ka tin jong Blei Larang pendap kan bagi seni kenang yad. U Jisu haga Gospel jong Matius kalenong kapar pusau kat kot kaban riu pat kaban nyo. Kaya tu ingi pinyo snow sa pangkitma. U Jisu ong to sumarpi. Wat nam kuslai. Kawai kita pin riu ya kawai kita pin riu. Pinyo snow ya kan nam snow. Kajing nyap tem kan dia hakari. Kajing kini jumai kan long hat bepun kijaga.
ai ka bangi don kam kum ki banget kalong bangin pen scam ken ya ka jinget ki jongi ngin din pen senjor ya ka Henry ngin pen scam ken ya ka jinget jongi hau Jisu pra banget Peit ngakwa pan ong kadai ka pore ngi ban pen kre ni em ma ki smi ki ba khato ba ki ba hatung ila pan kren em ila ka chom ka ching em kini ki jing ki ba wan ha ka jing em ki jongi ki palong ngi bagin pai show Blei ka jing pang COVID-19 ka sakut no kan juk no kan ja no Blei ki ki jing par khat jong phi nang ni chakmat Moses suong ni kon Israel wong Peit yek ti sipai jong sim paro pio i ki menta Henry sekat tukat ni por pinam isu yeki lano ro ngako apan ong hakane kasta dongin pen scam ya ka jingat ki jongi kabunta ka balai Moses suong ni kon Israel to kami ya ka jing pen im jo utrai uong ni kon Israel to Peit sha utrai to kerpat ya utrai ngasnyo ban ong nga kanay ka step kaday yung igam ki banget ban Peit sha utrai ki kon Israel ki Peit sha ki sipai jos imparo haka jakaban Peit sha utrai ubalang unang penim urang pelai joki hakan ka poru o ka aban ong kum ki banget tong nyo ban dam ban duai kadi ka por ban in lek akma tong try ban ya sai ban jau ki umat ban pai she u ban pen Peit ila ka jong GM ban begentang ila de Nasno kadi ka pen kam hakum kadi ka por ka ba Moses suong iki kon Israel to kami siya ka jing pen yang jong try kabenda ka bakado jika kubor hakane ka step ka menta kadai ka ba Moses suong iki kon Israel utrai unyale na ka benta jongpi ngamar kata tulas snap jabi kaya mo ka apansion ya kinting mo sa suong utrai unyale nakabenta jompi kaya mo ka banong kumki banget hatung nilanang ban sani outrai hatung nilanang ban IT outrai kaya ka outrai ukwa nangi kalong bamangi in IT dot ilang so ka GM hao kabasa kaliga kamram jong try pon le ta ka panta jongi hakum ka ni ka por na ko an pai pi sha ka jingjia ka ba ja ha ka por jong Jisu gospel jong Marcus ka lenong ka ba sao ka khot ka ba lai po nyo hadu ka ba sao po ka ai ka ba ja ha ka ni ka lenong ba ki khot laong ba kan bagi semran jong try Jisu kidang don ha ka duriao ka lakhi bakal enjong ka bajur karawan kuman ban kalan no ikaling ka bagi syong reu Jisu uyot hiya ha ka tudong jagaling ai ka bacha ha bagi semran kile iya kata kira keseu yo Jisu ko Jisu kino ngin sayap mangi ko Jisu habang Jisu lagi laong bau na sneng yakal bat ulaong yakal duriao tolong jai bat kishu kum ki banget kedai yangi balong ki ba jai tunginam semua Sheptieng tungam semua kuslai Ndrei ka badan kam kalang bangin IT
in Shangkok Patpuson ila ka jong ka jing em pengentang lut how try shanya hau un belong ye ka lenti ka jong e kum ka bashtang sngi ha shon pin kot ya ni ka khobor han ka step nga kwa pan om u Blei jungi unyalam yangi sakmat what happening shibun ki jing e ki bangi de banyai lengba lap hiyo i ba om dan lacho u kun ra jungi un pin mi hajar kilata nirani nang ban pai sho un pin kala ya kita ki impossible syaki possible ya kata ka bangimla le aishu hau un pelong ini bangila bande ya kita ki bangla ai ki bodan kam kalong utrai ukwa ini bangin pai sho anget botoi yo pan kerku ada step dan mana kompor ka bangin kak nyanta pura mo chamo amen sa sisen pat nagaliang jong ka balang ngidap ka jing sngowo ka bakra banai ku Blei i ya baro kinong ya sim benta ki balai la ki jong ki jing sekri hakani ka lemat kham tam yu sekri jong trai pastor reverend P Warjri ki balai ka kubor ka badai men sim ingach kam makini ki kubor baro ki bingili asngaw kanong kabor pagkijing pensyat bor nakabanta jungi way pi way Blei sibon pastor Blei nang karkuy pi pada hagade kabor sa way panway no igani kijing sekuri tunginer way kijing ruway kapas saus pa prapuway kijing ruway kapas saus pa prapuway ngai yujisu ubay junga ubalawan banyak halor keding pena ubencing le rancing kordit usya lemda it yu kum nungan la ngai yu jisu ngai yu jisu uba it junga ngai yu jisu nga kam it menta banya ba menchua badadin balakut kini kicing ruai usngok men sibon ban khot ye reverend Dr. S.D. Karmoklang Ibalongru i pastor in charge jong ka Balang ke jong Blei Nongthymmai Pohkseh chilong hakabayin bu hagijing duwai bat kumju ban kerku penwai ya kini kacing sekri ke jong Nga itu
swaban duai hagani opor akwa ban ai khublei fi baro ki parabangai ki parakristan or baro ki ba John banta kani ka GSM online ai khublei fi baro aga kerteng ka jong try jong i Jesus Christ ngai scam ba wada pedeng kini ki jing ki sngi jong ka lockdown anrei ki jing shakri au try kimla an khang yangi ban shakri au try hakani ka rukom akwa ruban ai khublei ya secretary jong ka Balang ringkat bat ki rangba jong ki GSM dong baro southly ka GSM dong umpling ka GSM dong Pohkseh bat ki wei ka GSM dong Nongthymmai ba ki wei ka GSM dong laim khra bat ki wei ki secretary ki chairman bat ki rangba ki badon hakini ki dong na ka benta ka jing yarap jong ki hakini ki sngi ya kitu ki badon na pedeng ki jing kurdo ki jing dup ki jing kurdo jong ki ban lej ban ai ki jing bam ki jing di ki jing don kam na ka benta jong ki namar bakim la suban lej tre te ngi ai khublei nam ta ka jing tre shitong jong ki ang dwai ba blei nang yai kar khu ya phi kum ki rangba baro aga dong ki rangba aga balang ki badon ya gane ka jing sokhia to blei unang kar khu ya phi baro pada ka ju ko por kwa ban bu ya gane ka jing karpat ki parabangai baro jong ka balang namar bangimla ban poisho shikya yeng ka bakantang ka jong try ngim yo shukalan ban lum ye ki jing aingo tengi karpat ya phi ba phi phin bu karpang alagi jong ki yeng jong phi ba phin yo ban ai na ka benta ki jing don kam ki babon jong ka balang ndala poi ka por ka bangi yo ban ya lailo bat ngi karpat ru ya phi ki bla yarap na ka benta kine ki baduk ki ba shitong ya ai khublei ya phi baro bat ngi yai karpat ya phi ban beteng ya kine ki kam ba bha ki ba utrai jisu hi ulahi kai yangi ki ba ngai baro bat kum jo na ka benta ka jingai ya ka we na ka shipho ba phin smo ba ban bu karpang na ka benta ka ne ka jingai nam ta ka kam ka jong Blei bat ba phi la long ki ba la kroi ban le kum ta bat ban ai sha ka balang phila ban pentip sha ki rangba jong ka balang i chairman i secretary lane ki officials jong ka balang lane kine ki secretary bat ki chairman jong ki GSM dong ban pentip ya ki lingba ki phone bat hakanu ko por ka ba ki la ban wan kin sawan sha ki yen jong phi ban lum ya kine ki jingai ba koridor jong phi na ka benta ka balang na ka benta ka kam ka jong Blei ba na ka benta ka jingerap na ka benta kine ki batuk ki bakordo to Blei unkar khu ya phi baro to ni twai pada ka bawai no twai ba ka jing e ka jong Blei bok pa ka jing ai Jesus Christ ba trai ka jing slok ba thiang man sem ba khoi twai ba kine kin long ringkat ba kine ka jing shakri jong i yame ha kine ka sngi long ringkat bat kinong ye shim banta ha kine ka online service long ringkat ba kik ten ki ba kodor ki bang le yo snow leng bau shakri jome loring kat ba ki para bangai paro ba ki breu jome ki ba e jame ki ba shakri jame ha ki por baro jong ka jing im jong ki loring kat par ki ba don ha ki kari ki ba don ha ka leng saudong ka prathai na do menta shado ki bom jo kot amen.